Kumni pat ngawan ban yeshem bat phi nagane san jing shakri jong ka kut aphira hakaban nagane san iput ya ka ran sing jong ka jing khot shika jindwai kabadei kat kum ka phang kat kum ka jing thmu kabadei shika sopdung strategic prayer nagane san ngiwalam khubor yeke jingja ka porthai kiberan jesno bat ke je thulupa ka ktien jo utrai nagane san ni put ek ran sing jimaham jingkir sautia jingkhot shaka jingkala ka bamot ni put ek ran sing jonga jelap gospel nagane san ni hikai pinking atiar ek brio ke jong oblai nakabanta ban pendep ek jingkhot ke jong oblai tunu oblai nong sharai nong aplang brot barang bakdo dau dingdu nong sharai jongo unialam yega jatlenti haga jatlenti kabangindang de banyat haunu banai ubasan barki pratali ki banai jongnu senam arajar arpusan ngadang ni nagwege yeng ngidang ye pulie na ke kitab jong sekharaya yega snam juga jutang ka blood covenant u sekharaya uri way na keneng tulupa hakabaga je tulupa juga no je sno barki sngi ke bakaddo bala pensyong pedeng naganong ba Jerusalem udei uway nek apocalyptic prophet unang itulupa ubadon ka jing itupa eke jingja kibran je sno ba ka bakut hakalenong ka bakandai kid khot kharway terter ngine puli ka jingkular ublay ka jingjok bat ka jada wong ma pharu kene ka kentien mapha ka bakren shika jabir Israel mapharu na marakata ka snam ka jutang jongpha ka blood covenant ka jabir Israel ka don haka jete jutang bat ublay ulahyar banwan yate jutang baru Abraham balapan skeme ka jutang ka barga snam pateng la pateng hau sembah jung Abraham naunu sembah jung Abraham lami ka jabir Israel mapharu namar kata ka snam ka jutang jongpha ublay wang ala pelatno ikinong sa bendi jongpha nagata ka liulong bamdan tu paino syakata ka kut baskem pi kinong sa bendi basa jingkermen kidana ka ying bendi tamaga don ka jingkermen wang ala pelatno ikinong sa bendi jongpha nagata ka liulep bamdan namar kata ka snam juga jutang ublay wan hiar ban pelatno ikini kinongsa bendi kebadon ni ke jingkermen dan pring jongpi pidon hakata ka liulep bomdan pisngo bomdan jingkermen sho utrai wang paino shakata ka kut baskem ka stronghold ka kerteng jong utrai ka kut baskem pai pidi kinongsa bendi basa jingkermen ki prisoners of hope ka don ka jingkermen ni ka jim jongpi la khom la te epi pidi kinong sa bendi utrai uwan ban pelat epi nakata ka liulep bamdan ka bamdan jingkermen shu en re utrai kadon ka jingkermen nawar ka snam juga jutang kadon ka jingkermen ubleu angala pelat no ikinong sa bendi jongpa nakata ka liulep bamdan kadon ka jing pelat haleluya kabaar karkhot bakhatlai ngala wiat yo juda hanga bangala pendap ye garanti dau Ephraim bangan pen ki iki khon cenrang jongpa ko Seon persha iki khon jopa ko Greece bangan pen long ye pha kum ka watlam urang ba baklan haka wai ke kentien utrai tang bulawan ban pelat ulawan ban pen khlan kadon ka jing pen khlan ublay ukular ban pen khlan ye ka long ying Israel persha iki nongshun jongka namar ka snam juga jutang ublay ulawan hiar ban pen khlan ban pen king atiar ban pen kre ya ka jabir Israel bakala ban yeng persha ya ki nongshun jongka baro khot bakat sa but you try on you I halor jongki baru khnam jongu un mino kum ka lele baru try ublay un put ya ka turoi but un let barkil lang thari ka shathi utrai unyat hasua jongu pai lang jongu
sakamat ke balai ke jiada ke jong ublay ke khot bakatsan utrai ki pat unda yaki batkin bamdu batkin yu rot iki mau kawang batkin di batkin kenha kum namar kawan tian pendap yaki kum yaki khuri he kum ki dong jong ke duan namar ke snam juga jutang kadon ke jiada ke jong ublay uko aban ai ke jiada kerpang ru yepi ki atiar thma ke batu persha eka jim jupi kinamentoy ublay ulong ka sti hallelujah kum ublay wang yu abram ngalong ka sti jame baka bainong jame kan long ka bakrao kadon ke jiada ke kerpang jong utrai yepi kabasau ke jingpen im khot khan re bar utrai ublay jongki un pen im yaki hakada ka sngi kum ka kanhon upat ba jo naba kinlong kum ki mau pansngat bala kentiu sejrong halor kari jong o ka jingpen im ka de na utrai ublay jong ka jingpen im kamat ka bakadu ka jingker khu namar ka snam jo ka jutang khot ka bakat nyo na bakatnu ka krau ka jimbha jo bat katnu ka krau ka ji eternat jo ukeu un penman ye ki samla shenrang bat ka wan thmai ye ki samla kentai ublay ko aban kirkhu naga jimbha ka jo dau keu bat da ka wan thmai ka banora jingkirkhu jingkaman ye ki samla shenrang bat kentai hallelujah namar ka snam jo ka jutang kadon ka jingpelat namar ka snam jo ka jutang kadon ka jingpen khlan ka jingpen king atiar ka jingpen kre jong utrai yalau jong pailang namar ka snam jo ka jutang kadon ka jiada ka bakirpang namar ka snam jo ka jutang kadon ka jingpen im ka jong ublay hallelujah bat namar ka snam ka jutang kadon ka jingkirkhu utrai Jesus Christ ulawan ban sedang ye ka jutang ka batumai ka jutang ka bar ka snam ka jong hallelujah kibala kala ka bamot kibala nget aga gospel ka jong utrai Jesus Christ kibala yo aga jing ka batumai ka jingkha ka batumai kibala rung se ka jelong ko ai baru utrai Jesus ka jingyap jingtep jimi pat ka jingpen pates utrai khot bapinwan se ka mit jong ka jete jutang ka mit jo ka sakrament ka jutang ka batumai ka jutang ka ba im ka jutang ka ba scam ka jutang ka ba bam jukot hallelujah bat namar ka ni ka snam juga jutang ka don ka jing pelat yepi yanga na ka liulep bam don ka baar ka don ka jing pen khlan ha ka baar ka jing khlan ka jong utrai bangin yang kum ka kanon sipai persha ki baar jo ka jingdom persha ka baar jo syaitan kadon ka jiada ka pengya perang bantur se ka thma jo ka jiale ublay una ka jiada kadon ka jimpen im katikana ka jimpen im namar ublay jing udi ublay jo ka jimpen im kadon ru ka jingkerkhu ha baki kun samla sherang bat kentai kin yo le kamen na ka jingkerkhu ka jo utrai katnu ka krau ka jimbha jo utrai katnu ka krau ka ji eternat jo utrai ubarang ka telong jo ka jingkerkhu wan sekere ka mit jong ka jutang ka bar ka snam ublay wong yala ka jutang nganum pen ken bat manga bat ma phiru tungin pen ken ni ka jutang tungin bat scam ka jutang in yene bat shakri otrai hakikar dengu Jesus Christ amen.